kalong ke basnusi ba kinong hikai sa sisien ki kami madan bandawa yala ka hop mangina katur pa naka workers power ni ai ka jing krisyan kinong hikai na marba kalong ka ba iklam akor ber ka bala khlam ran shisha ba ka sarkar hakatu kusin ba ki kala kular yaki ba hapo lightly ki cabinet meeting kin resolve na kin penbiang no kita kijing dawa je kinong hikai kim don syuk karan karem ban thok ya kinong hikai but na mal bak hampa la ban pen urlong ya kani kijing kular sa sien kinong hikai om tang bakilek ban shong men sngi hang the ki hap shong men met ru nang ban pen pe phang ya ka sarkar halor kini kijing dawa jong ki bada don nong rim shisha kalong ka pas ngsi bahakan ni ka jela jong ni metangi la san post nem bayo ka jela la jong hendrai pinda pet hakal yang ka koi ka khya hal yang ka puli puthi ka umbam undi shat dong dangshan ka tuka report PGI on education ka bapen biang da kaniti ayu ka kedau ba mangi ha megalaya ngi don shatrai but ki we na ka jing thau ha ka tuka report na ka kai phot kalong ba ka bit ka biang ni em ka jing ka jakatri kam jong kinong hikai ka bamut baka tulap baki yo hato ka biang ni em na mar baki biang kinong hikai ka puli puthi ha kani ka jelaru kampoi se kadang ya chatdong om tang baka thok ka syukor kani ka sarkari ki nong hikai kamla ban bat tang ya katin baka ai ki ru bakin penbit penbiang hapo kini kilai teli ki cabinet meeting ndrei kaju ka daw ki baki ai ru baki mla ban penbiang ya kata ka living wage jong ki nong hikai kade ka hok ka jong ki bikin yo ka tar ki ong si ong bangim dan pisa kinut ban ong dan pisa haba man la ka sngi pa de ki alik penserwal ka pisa jong nga jong piu pa ba ban ya thiet ki kali rem ban sna ki building ki bator ban ya let sang perthai ban ya wan lam ki consultants nang ni nang tai hendra ya ki nong hikai ki ba pen he pen san ya nga ya phi ki ba pe ya ka bha ka mya ki khon jong nga jong phi kim perwa ba kim persang ru ban wa ya kata ka pisah ban pen bit pen biang ki jing seu jong ki nalor kata pa de kadi ka juk ka sarkar ka ba shim ram ADB loan World Bank loan mano ban seu kini ki ram hadin habot ki shim kini ki ram hendri ya kinong hikai jong ni kim la ban pen biang sa shi siem ni ai ka khti ka mon ka khti ka diang ya ka jing ki jong kinong hikai na mar ka jing ya ki ka long ha ka nong rim ka bas kem but ni dei ban smuthu ru bakani ka sarkar om tang baka thok ka syukor hendrei kerkom tre kam jong ka kamla ban pen biang tang ya ki utilization certificate hadu ba 8,000 crore tam ka klamla pen biang yakini ki jing ken jing dia ka ba mut ba ka jing du nong ka long jongi ka state namar haba phimla ban pen biang ka jing ken jing dia phimla ashu ban le shim pa de ki gran man le panik ki gran ka budget na benta ka education ru na benta ka puli puthi hauni usnam kala hiar haru kata kala aduna ya ka henriu phu pra crore bania nujor ba kisem ki plada tika mamut iyu ka bamut ba ki shule man le ban ong bakin kan teu ta ka puli puthi syukran tang da ban la jing hau nama haka kampat ka pau ba kim patiau kim salia ru bahaba kinong hikai jongi hami sasurok ki khon ki ti jongi ki dang do man ka sngi ya ka puli puthi tingi hap ban bu jing kali ka ni sarkar bat ni dei ban aya ki ka jubab ka bating